Khublei pi baro perlok kumta kowe ke khubor kala sepriang bha menta ha social media ba u nipa virus ula pau biang sachisin kibriu ha social media ki kalli nei uknyang jingpang nipa umi kumno une u virus u sepriang bat ka jingkali ke bakrau tam hato ka India kan sa lockdown biang haga video menta kasngi inya thu epi ya ka jinsha ka bapura claim ki khubor ham saya par claim ka jingting nengkong angin ya kran shphang hangno lalap ya une pa virus hari India katkum gi thame khubor bala yolum lalap ya kiba suba don ya uknyang jingpang ni pa hagi kato kane ki jaka jongka West Bengal katanat ka koit ka khia kala shim khia mar dor la pankerpang ya ki nongpang lawat ni ya ki bru ki ba ya kan du bat ki latas da ki spat le ki simple ka jingpen gym kalong ba ki ba bun ki kai pot ki 15 Biang kilong ki ba negative enta ka jingkali kalong kumno unipa virus u sepriang katanrai ba kongsan jong uknyang jingpang nipa kalong kena kasim fruit bats ki ba latip ru ka flying fox une u virus ula Wanpoi sha ubriu hagi laidli ki rukom daga ba bam ya ki so ne ka umso bala penpang daga ne ka sim fruit bats daga ba ya kan du bat ki imrat ki ba yo pang teng teng ka jing sepriang na ubriu sha ubriu khamtam haki hospital hanre kan mau ya kawe ka eke uknyang jingpang ni pa jus priang state kum uknyang jingpang coronavirus uneu ni pa virus kamde ke ke ba de ban shimsting kidak jong u kila ban long ka jing shit ka banjur ka jing pang khle ka banjur ka jing e ban ring man sim bat hakikat to kan ne ki khep ka jing ta ya ki ya ka jabeng empat don ki dawai ki bala pentikna ne ki dawai ki babiang nagmenta uknyang nipa virus hadu menta hanre ka jing lap kloi bat ka jing sumar ka babiang kala ban penim ya ke jing im menta kawan ka jing kali ka bakrau tam hato yan bu biang ya ka India po lockdown ka jubab kalong kamdon kalat bandon ka lockdown mentahi ka sarkar bar ki restart ka koit ka kia ki ong ba ka jinglong jingman ka don hapo ka jing peniai ki kes ki long ki baduna ka jingwat penia ya ki ba ya kan du lang ka dang ya be ya rentik hoi lada don kam ki jing khang snong ha ki jaka ba sha kta ka jing pen kerpang haying isolate home isolate la ban ai jingmut ban but ya ki jingta jongka jing sngai andre amdon jing thu dak ban ta lockdown hagari barok way